Ha kanika kubor la ong baka we kanong US kalawan shitom na du na la shnong ha United States sa Andhra Pradesh jongkari India tang ban yo shongkurim mi ubreu bakala it online ka Jacqueline Forero kadai kanong sundur bat kala syo jing e je uni unong India ubala ju itu kum uchandan hadin bakala yo i kidor bat yo ban yakran bat uling baka Instagram kumta kala ong baka jing i jongki kala sedang tang na i shikentin dakaba shu ong tang hai Henry kani ka jing sedang jongki kala wan ra ye ka jing ya de ka bajleu hapadeng jongki la khat sau benai menta kini ki si jor menta kila rai ban ya tho shungkurim no klam da pan slam shu namar kila snuthu baka jing ya de hapadeng jongki kala skam bah bat kam de shu ka ba ki shu ya jan ya ya chngan Katai ka samla ka yathu bakla kum syo jing e je utei unong India na du ka baka sedang hi baka page banyak leng baka Instagram account jong u bat ka ba syam ba ulong u Kristan bat ulong uru ubreu uba jemnut bat uba sultanat bah